Kani gade Pati CCTV. Kajing tho ha ki signboard jong ki bang ki badan ha ka tha nyudo. Ha ka jaka yudo la tho bara bazar. Kadai ka waine ki man ka baki katto ka ne ki sang balang khandet yo menchua ki la pen pau ka jing persya jor. Namari ka kerteng jong ka yo tan ra la pen kala sha ka ktien nong wei. Ya kani ka benta menta ka kanti la phai khmat sa ka kan hon ki sang samla jong ka waine ki sang san perthai. Kata ka khon hinyo trap National Awakening Movement State Youth Wing. Kaba henen ka sngi hapo ka jelam jong President ba Thomas Pasa. Kala le ikendo yo Deputy Commissioner ke East Castles District ba untuk lar halor kani. Hakani ke jing ikendo yo ba Peter Asdkar ka Khnam State Youth Wing kalapan pa ko jing persya jor halor ka jing tho haki signboard jong ki jakat rikam jong sarkar komjo ki dukan ki baran ka tha nyodo ki bala tho ka kerteng jong ka jaka bara bazar haka jaka ban tho yodo. Mengitip kani ka jipun kam ka kerteng bara bazar kala ki jing persya rawan bebon yang lah. Yang itu balasi kebarang pendonkam bahaya kani kentir bara bazar kani ka State Bank of India. Tunggu bayi la tip ba ka SBI ru ngana ka hapsim ya ka authority le notification na po ka RBI. Yang itu saya kani le ngatang pendonkam shu bagi nang kerpat ya kini ki bank na ni ya no idoro banthor kerting daga kerteng yudo nomor kat kum ka notification bal apas na po sokar Meghalaya ya hau berai ba ju ka khnai spa prapun yong lada tho shai ba ka kerteng bara bazar bit chu ban pendonkam deban pendonkam be da kerteng yudo te khamtam don chakabi ga jaka hang thia po umsning ka joka bank ki branch ka SBI po umsning ki tho da naya banglo ha jaka ka kerteng umsning hadung mentarang don ko signboard wara ki slip joka bank ru tho be naya banglo te wat ek tu kerteng naya banglo ru la da pendu pendam no lembaga ka notification jong ka government of Meghalaya ha usnam ka price pak prapunyo tengi lawan ada ka city complain judisi ba yakini hapsim be da ka legal action bai hapsim no renti jo ka ai nomor ki penkheng ya ka order la ni ya ka notification bal pas da government jong ka jala jongi ya na kelen disiru ila ba inja tho hi daladi saka RBI bat sikiwi wi hibra hi bank ru ba kindum bit chukat penon kam ya kani kerteng bara bazar kide bit penon kam be kerteng yudo ha ki jing tho jing tar joki wara ki signboard ru ban hak badi bal tika ki bank sathi sepo umsning pada minsa ngira tho iba ju sithi ngira address su shau DC jo Ribhoi district bala sha ngi ai DC sathi khang ban ngeleng DC Ribhoi ru simkhia ban batha itu ki bank ban nang theba kimbit chu ban peron kam ngi kerteng naya banglo ini ban tho be kerteng umsning me kumbala tho to notification kharna spa apunyo Kani gade Pati CCTV.